ki khubor nakaslem jong nongsan hima. Ki Nongtray Kakasi Hills Autonomous District Council henne kasngi kilami pat ba ban penku ya ka saudong saukun jong ka office kum shibanta ban sedang pentray kam ya ka solid waste management cell. Habayakren ba ba Victor Rani ubadai u executive member in charge ulayat hu ba hakini ki khendiat banai baladam ulat ka jilla ula aya ka mohor ban menjur ya ka solid waste management cell bill. Bat na kaliang ka KHADC haswa ban pendray kam ya ka ni ka bill hakishnong kitao. Kala penlong ya ka jing ay jing hika ya kishnong kitao bat kumno ban pendray kam ya ka ni ka an bat lat na ka jing bret pathar ya ki jaklia hakishnong kitao. Shushu ula ongru bakani ka jingpen khut ya ka KHADC kadai nagadau ba hakini ki khendiat por kalami hakilat pathai khubor ya ka jingjaklia jong ka council kaba penlong ya uban hiar jurem ban laphi dala ki jong ki khmat ya ka jingjaklia ula ongru banang ne shakhmat ki Nongtray ka council ken hapet ngor batla dadon kinu ki babaret pathar ki dei ban penshitom yaki Ula kentu baki Nongtray kidai ban sumar khut ya kanika jaka tray jongki ban lat na ki jingpang jingshitam. Nakaliang u chairman ka Green Tech Foundation uba H ban siudor nonglang. Habayakren bat ki nong thok khubor. Ula penpau ya ka jing sngokemen baka KHADC hadien baka bel solid waste management cell kalalong an. Ka council haswa ban sedang pendray kam kala sedang shwa na po ying jongka ban pen khut pen soba kani kadai ka nuksa ka babha ka bakiwei kidai ban bot lang la bani tu ingi kniat highway dei ber kini ka jing penkhut jong pi ya ka district council borok ka wai menta ka sngi jing shisha ni kum ka solid waste management cell abri I am charge of health and sanitation but jo ka pod the chairman the mane ka cell idap to ka jing kum ka bakraw ba ane ka bill ka solid waste management bill ka ba ni pass na district council dang shen hi u governor Badan Buram Dongi ula asen ya kene ka bill bad hadin kata wilayah sedang ban pentray kene kamtame ban ai jing pensyai ha kisnong ki thawmo ba kene kala long ain no hadin balada asen tingilang sudap man kene ha kini ki dong jong ka molai khat ar khat lai tili ki dong wilayah khot ya ki dang ba snong ila ai ka jing pensyai bat nila ongru ba kene kum kene ka bill hadin balalong ka ain di pun kop bor ya ki rangba snong ba kila ban snai ki kendon apo ka snong lor kini ki jingbret ya ki nyut na ki yeng ki sem ban lum kumno te kindalap ba kino ki ya persya ya kani ka anyo ka snong kila ban dain kunaro te kaladon kani ka an te gamut kala ai bor shu ya ki rangba snong te ni ter kumto ngilik shai nangta ni donru kawai ka resource center station pling kiba kini ki kena samla ki lum ya kini ki nyut itu ki ba tiar ki bamput laka jong ki ya segregate ya ki tiar ki bamput pan ki ya bo sijaka ki ya khle da ki chemical ki dawai ban pila sbo ya ki bat kila bande hakador san photun ka kilo te kalong ga jimen to ya kini kena samla ru kalong ba generate employment ya ki ru te ha ju ko por ka jing smosi kawan ba ka sisen ka ne ka kot khubor mau pengor ka penmi ya ka clipping ba ka district council ka pen babre tak nak khmat shedin bat kidap de jaban te hadin bungi yo ya ka ne clipping nga ba di under secretary jong ne ka cell waste management ngilai jurip da khmat la jong bat ni syam ya ka jing sisha nangta ngilaya syong perkhat ki dukhot jong ne ka cell bat ngila rai bangin penlong ya ka ne ka cleaning drive nta ka ski khnang bang ki staff bat ki officers baro kin tip ba ka jing khoi ka jing suba ka de ka way umdai pun khoi tang nak khamat sedin ni nya berat ka dam ya ni jawab umdai re tu mentangi trail kar bat kan municipal board ru te ki nyut ki nyer ki badon shot pun bahas te sedin wilayah sedang ban load kali ka lek dam no shate ka jaka ban lek dam te kani kalong ka jing sedang pen I ba ngi kum ka solid waste management cell ya don kani ka jing ki play ba ngin aidu ka jing pensyai awareness ya ki staff lojong jadi staff ki officers ki
kibadan hapo jong kanega council jongi ba kin semua tu ru ba ya ki staff ba kanega workplace jongi kade banlong ba khoj basba ba kalong ka temple mo kade ka jaka ba tri mangi te kade banlong ba khoj basba ba kane ru kan ra ya ka kot ki khiaru bale jabo te kamut kon ki khiaru kom don re te ka kane hingi ya long ya kanega ki pat trai kisen jam ki ba pin le nang ba kum kini kinam jesu hadin em ta se ngila ai jung pensai ngila long meeting shwaban long kane kali clean drive ru ya baru lightly kini ki wings judiciary legislative और executive ki staff ki officers ki badon ye long meeting but ni ai kum ka penja awareness jung pensai ba indai ban le nang ne sakmat in pun khoj je kane long cleaning drive de da yo I mano ba uno brelo ne kanu brelo ba break jabo you tingi gidei ban ong yaki gidei ban sneng gidei ban lek ta di ban bread yaki nyut kinyar haka jaka ban bread ada sebin kadam gidei ban lek khoj lek subaya ka jaka tre jongi te hakabaning kong ngasngo ban ai kublai ya ka solid waste management cell jongka ke HDC nomor kumba pitip hi kani kadai halor jongka tu solid waste management act 2020 kaba kila shana nang nie bat la pa governor bat kila liyo asan tening kong ngisngo ban ai kublai halor jongka tu kaba arbat kalong bangi na kalyang foundation kumba pitip hi ka Green Tech Foundation kaju ai ka ketiga mon bat ka ketiga diang hakabiadai bat ka khoj ka suba ka penne pensa ya kimat bat ikam penne pensa mariang te halor jongane ka solid waste management act nomor kumba pitip hi gila constitute ya ka solid waste management cell jongka ka HDC bat ngiru ngidon bentalang ha kane ka cell kadai halor kane ka nongrem ba ngiwan banishim menta ha kane program kajingmut hangai marwe ngashim ba kadai ga ba nomor ba ka district council hashwa ba kan implement ya kane ka solid waste management cell ha ki shnong ki thau bat ki district ki bahap apo put usam jongka council ka sedang swada kane ki nuksa napo kampus jongka council kabamut kumbangi ong rin ba kabu pile ya kono piap sedang swana la rempai tingi dei halor tak nongrem bangi ai ke jing tersan bat ki jing trelang pura bat ka council bat nakali yang division nadu ka southwest kasil division ka eastern west kasil ka west kasil division ka east kasil division bat ka riboy division ini division ki members ki volunteers jungi ngin ai bat nginang ye ai pura ka jing trelang bat ka council lada ka don kam hak no kono kopor hakaban ra pan penso tho bat pensyai sya ki paj ba kinong shnong ki rang ba shnong ki thau ki hima ki rai hakabedai bat kane ka ain kebrang khmai jong council tingi ai kublai sikade inge kerman kane program ta kasngi kan program ka bajob bat ka khubor kolong ba ki paj ba bat shnong ki thau kin ui bat kin tep ba district council menta ka wanra ya ka solid waste management act 2020 ya ka ba ki don kam ka jing trilang jongpi shnong ki thau ki committee shnong bat unta tarta ti don yu pat banong hai bedai bat ka jing jaklian ki office sarkar amdai tang hasilong rehakeleng ki district ki office sarkar ki ding ba jabo ba la kadai ki toilet la ni haka compound na ni sadin jongka jongki building ro tena kaliang jongki tidon iyo banong habai dai berkata frankly speaking mo ngon ya kata ngi jule kana inspection dapnya jaka hakata ga thain la shuma henlap da ka burom ngap kran ka embus kare ga wake office ka ba henlap ba ki bilor kiat ki yang lain ka transport department kadai ka wake office ka ba philap kitu ki kali bla shuyang kai yang tu ki julong berabor ki jaka syongkai jong ngamtip ki dai ginong train ne mano ndri pendapat yang tu ki sudah bai tang ki bilor kiat bilor dido tega ai ka mangmut ban ong kalong ba ngingim jukut tang hangta lada nama ngingi pendon kamero ini ki social media platform fanpage ki Facebook ki Twitter ki Instagram jongka Green Tech Foundation ngi jupos bai je gine ngi penlong public bai bat mental ada village ha gini ki tu ki arlai tli ki kompos jong ki office ki bangla mansion kila khamkhoj mental kabamut ki don hi ki jing menrain ke tingi ngimkut ru tang hakatan ringi syai thoru syaka district administration ngi thoru syaka municipal bat ngi ju tho ha ki tanat lani ki bor badai pai nama takane badang shan nilai kendu ru nama ngindangwan spek ru ya ka thainla shumar ru ko bai
mongong nomor kadai ka wei ke jaka manta ka ba ngi ju perkhat ba kisyong kinong tre ibala nang ibala stat ki ba pentri kami ya ki ani kendon ndri kadai ke jaka ka ba lak nilai tang tai pin sakhi hi dalagi jong ikmat ngam da don kam ban jara kata tengi nang ne syakmat ngin yai tre ban ngin nang yai pendon kam nakaliang foundation ban lai ai ban ngin nom snap ban ngin nom ailat hero ba kino ki permises jongki government permises kinlong ki jaka yadi yabam ya jaka kiban pen i ya katakan uksa ka ba kibru le se kum ki paj ba ngin nom apa kedeng